ki para bangit bait bat ki parlo ki bait ki bayo I bat yo sngaw ya kani gajing kai kabawan lingba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro nga ay kublay pi baro haga kerteng ka ba koridor tam ka jong utray bat unong penem jangi u Jesus Christ ka jingker khu ya pi baro haga kerteng ka jong ublay pa ublay khon bat ublay umensimba khot ka jing kai hakani ka sngi bat hakini ki tayo ki banwan ka long halor ka phang ka ka Trinity. Ka Trinity ka thau ya ka jinglong ka bakar pang jong ublay kumbala tho ka Bible. Kata ka jinglong uway ublay haki lai ki person. Ublay jong ka Bible uya per tanray telong na ki jing batay haki way pat ki niam. Don ki kot niam ki bahikay baki don si bon teligi blay. Don ki way pat ki kot niam ki babatay ba udon tang uway ublay. Ubalong tang uway u person. Kajihi kay kanyam kristan pat kaya per bak labak nakitay. Hakabangi ong ba udon tang uway ublay. Nre ulong haki lai ki person. Ukpa, ukhon, badu mensimba khot. Kajing pla kajing jong ka Presbyterian Church in India ka ong kumni. Ka article ka balay, pinshem haka page ka baar. Haka long blay, Godhead, don lie ki person. Ukpa, ukhon, bat umensimba khot. Bat kini lie, kilong uway ublay. Kaju haka jinglong tenrai, bat marengkat haka bor, bat kaburam. Bat ki jingruai ki bangi ruai ru, ki sakhi, ya kani ka Trinity. Ki jingruai ka balay, ka bangi sotanat bahaban ruai. Bakhot, bakraw bor ablay. Dang step perngap kenrat ngi riwai ngu yame. Bakhot, klan badab jingisnay. Laingot batangway, long utray bane. Kadonru kani jingruai ka bakandai, ka ba jeliw baha hakasan perkhat jongka. Yublay ukpa tungin ya ay, ka buram bat yukhon utray. Yublay mensim ba ay jingkot. Shalenti snew bangim sentut. Ukpa ukhon bat umensim. Na bomjukot kilong seriem. Na jiwnom uway lai jing mayan hi. Bomla shemtrai. To ay ka jing ay ukhon. Ka jing iye jong ukpa subun. Bat jing selok umensim. Kin yailong lem bangin yoim. Nang ta ka jing ruai. Nreus pak lai pusau, try pelat daga bekerku, ai ke jingsuk hapok ru, naga mana gospel jong me, ai ngin bam daga bangu. Tung pendap kadok nu jongi, daga jings ngau bhana neng, tingin yaro yame jiunom, bat ki angel khot boneng. Tungin riwai, tungin yaro. Yaro yau kopa bat ukon, yau mensim ru jiunom. Hallelujah. Amen. Kaktian Trinity ngilaya keren mentan kamdon haka Bible henry ke jihikai syapanga Trinity kami naka Bible ngan ong biang sasisin kaktian Trinity kamdon haka Bible henry ke jihikai kami naka Bible kaktian Trinity kami naka tenrai Latin Trinitas kabamut triad lane laingot kani pat kami nagatenrai Trinus kabamut threefold lani laiban. Lapanan kam nengkong ya kaktian Trinity dau Theophilus ka Antioch hakabakut jong spa snem ka baar. Bat lanang batay pensyai syuk dau tau kpa jong balang Tertullian hakabasdang jong spa snem ka balay. Deu Tertullian ru ubalasdang ban khot ka testament ka barim bat ka testament ka batmai. Kino ki dekot na ka Bible ki bahikai syapang ka Trinity pinyo ya kini ki dekot ha ka screen ke jong pi. Lukas lenong ka balay ki dekot arpuway arpuar kala jati ndalala penbaptis yau tau patlang baro bat habala la penbaptis yau jisuru bat baudang duai bala pli ka beneng. Baru mensimbak hoj ulah hiar hau daga durmet kum kaparo.
บัดกะเตียนกะละวันนะบะเนงกะบะอองเมลองอุคูนจงเอาบะเอฮาเมงัสงบาเอมาธิอัสอาร์พูพราลนงกะดคอดกะบะคัดคันไดnamar kata ken to ke dalet no mapi to penlong senra ni ki benriu baro da pen baptis ya ki ha ka kerteng ka jong pa bat ka jong khun bat ka jong men sim ba khoj ar koren le nong ka khat lai ka khot khat saw ka jing ai u Jesus Christ bo trai bat ka jing eat u blai bat ka jing selok u men sim ba khoj to kin long lem bat pi baro ar koren kalau nong kebening kong kita khot arpu ar te uta uba penne yangi lembat piha ukris bad ubala pensle yangi long ublaiken ubala shon sharp ru yangi bad ubala ai yaga senjat jong umensim hagi dokno jongi ka trinity ga doctrine ka ba etam haga jinget kristan ka ktin doctrine kawan na tenrai latin doctrina ka bomot ka jihikai ka jing hikai shongton rai jong ka jinget kristan kini kidai ki jing hikai ki balong ki paya bat ki rishot jong ka jinget kristan ka jongi namar lada bakla ka doctrine lada bakla ka jing hikai shongton rai jong ka jinget kristan kala bakla ka jinget bat ngin du ya ka jing pen im hot ka doctrine kalong ka basitom ban so tho henry ka de ka kamram jongi kom ka balang ban pensyai haki para benget bat ki parlok ru ki bakwa ban tip khamba shapang kini ki jihikai kumno ba uwei ublei ula ban kentup ki lai ki person kumno ba ki lai ki person ki la ban long uwei ublei kumno ba ki ne lai ki la ban long ka juk ka kerdan ka juk ka bor ka juk ka buram kani ka jingruai ka bakhandai ka bangila puli menne ngan puli sasisin ya ka dekat ka baar ka yarap ingi ban so thu ya ka jing jeleu bat ka jing mayan jong ka trinity ukpa ukhon bat umen sim na bom jukut ki long seryem na jiunom uwei lai jing mayan hi bomla shemtrai kaniam jiu bat kaniam muslim ki persajur ya kani ka jihikai jong ki kristan bau blai ulong lai ha uwei ki don rugi balang bat ki kenhon ki bom pediang ya ka trinity kimla pediang bau jisuru ulong ublei kimla pediang bau mensim bak hoj ru ulong ublei kani ka di ka jinge per ka bak rautam ha pedeng ka jinget kristan bat ki wei ki nyam jong kani ka perthai ka jihikai jong ki tei ki bangala kado haneng kalong unitarian ka bamut uwei ublei uwei person kajihikai jongi pat kalong trinitarian way ublay lai ki person mdai banga kan tho iki we ki nyam ndre nga shukdo ya ka jinge per hapdeng jongki ya kan nyam jiulu lei ngi ki kristan ngi dei ban buromba namar kalong ka thmai jonga nyam kristan ndre ka jingda pura jonga jinglong blay ka pau ha ka trinity ublay pa ublay khon par ublay simba khoj ka trinity kam dei na ka jingso thu hi jong briu shapang ublay ka dei tang da ka revelation lani ka jingpan pau na beneng hangi bangila ban tip ba ublay ulong lai ha way ki briu dalade ki dangla ban mudur ba udon tang way ublay ki briu dalade ki la ru ban mudur bagi don shibon teligi blay Henry lemda dei da ka jingpan pau ka jong ublay lani ka ta ka revelation ubriu daladi unumla ban mudur unumla ban perkhat shapang uta way ublay haki lai ki person shua bangin batai benia ke ka trinity ngide ban tip shua ki jingso tho bakla shapang ka trinity ka jingso tho bakla ka baning kong kalong ba ka trinity kamut bakidon lai teli lane laingot ki blay kaniam Jew bat kaniam Muslim ki persajur namar ki ong 1 + 1 + 1 = 3 way plus way kilong lai teli lani laingot ki blay ki ong bagi kristan ki bakla jingken bat ki mane laingot ki blay ki ong ru baki yat persha ye ki jihikai tandrai ke testament ke barim bat ki dakaduru exodus lenong arpau ki dekat
la hadu san but Deuteronomy henriu lenong gad khot ka basau phini ia ki screen ki jong phi menom yo ki wei ki belai na Lord jonga menom thau belai thau yala de lumne ka dur jong ka ei ru ka badana baneng shajrong lumne ka khendau shapo lumne ka po ka khendau menom dem yaki lumne shakri yaki na bangau trai bo belai jong me ngalong belai batut shen ubo penwan ne ka jing palat ki kpa ha ki khon hadu ka balai bat ka basau pateng benriu jong ki be isi yanga Deuteronomy henriu lenong gad khot ka basau tos ngau a Israel utrai ubo belai jongi ulong uwei utrai Kidon shibun ki kenhon balang kristan ringkat ki jikai ki be per iwei ne iwei kumno ngila bantip kanu ka dei ka balang kristan bat kanu ka bamdei ka balang kristan ka jubab ka long gane ki balang kristan ki long trinitarian ki pediang bau pau long ublei u khon ru long ublei u mensim ba khoi ru long ublei ki pen baptis saka kerteng ublei pa ublei khon ba ublei mensim ba khoi but ka jingker hu pen wai kalong ka kerteng ka jong ublei pa ublei khon ba ublei mensim ba khoi kanyam Jew but kanyam Muslim but kiwei pat kinyam but ki kenhon ki long Unitarian ki nget ba uwei ublei ulong tang uwei person ki ong iwei plus iwei ki long lai kat ba ki Trinitarian pat ki ong iwei multiply the way kalong hi uwei manu badai baro ar kenhon kimshim bakla hi haga jingken ge jongki ublei ulong iwei plus iwei lai ki person ndre ka jinglong blei haka bor bar haka buram baro lai ki person ki long iwei multiply the way ulong hi uwei ublei ndre ngimla ban penirengkat yaka mayan joga jinglong blei tangkum ki dak jingken kini ki dak jingken ki bangila ai ki long tang ban yarap ingi ban sngo tho ya ka jinglong tanrai ka jong blei kum ka nuksa ha ka jing tho song kurim ngi puleu Matthias khat kendai lenong ki khot san ban riu ka ba ong ba kini arngut kile kalalong ka wei ka do arngut kile kalalong ka wei ka do ka jing su thu bakla ka ba ar ba ka Trinity kamut ba uju ublei uwan pau haki laiteli ki dur kat kum ka ni ka jing kai bakla ublei upan pau yala de ningkong kumukpa hadian kata kumukhon bat khaddu kumu mensim bakhoj kani ka de ka heresy lane ka jihi kai bakla ka baki khot modalism uju ublei upau haki laiteli ki mods kane ka jinglong ka wei henrei ka du no ka jinglong lai ki person kum ka nuksa menshua nga de u theological student menta ngalong u pastor jong ka balang presbyterian Mauro but ngan salong u retired pastor nado ka snem arajar lai pupra uju ubriu haki laiteli ki jinglong u student u pastor but u retired kani ka de ka modalism u blei jongi umlong kumni kat kum ka jihi kai kristan ki lai ngut ki persons ki long la ka jong amdei bau kpa uwana ka dur jong khon amdei bau khon usawana ka dur jong mensim khoj em ukpa la don no bamjukut ukhon la don no bamjukut mensim khoj la don no bamjukut teng yo sngo ba ki breu ki ong ba ka testament ka barim ka diga juk ka jong bleu kpa ka testament ka bathmai ka diga juk ka jong bleu khon bat ka por ka jong imenta ka diga juk ka jong mensim khoj kani kala ban yalam bakla ngam ong ba kani ka diga jihikai bakla namar bun ngi ong kumne nrengi scam ka jinget aga Trinity henrei kala ban yalam bakla bangin perkhat ba u person jong kpa upau tanga ka testament ka barim u person jong khon upau tanga ka testament ka bathmai baru person jong mensim khoj upau tanga ka por ka jangi menta haka jing shisha kine baro lai ukpa ukhon baru mensim khoj ki pau nado ka testament ka barim hado ka testament ka bathmai bat hado ka por ka jangi menta haka testament ka barim ngipuli Genesis iwei arpun riu
to ngin ya thau ya ubriu haga dur jongi haga testament ke batmai Lukas lai arpuar haga jingpen baptis ya Jesus Christ kia paulang haga juk kapor ukpa ukun bar umensim bakhoy bar habam jukut haga jiu I jong uyotnis kabola tho ka kitab jingpen pau lenong basan bat lenong arpuar kia paulang baro lai ki person ukpa ukun bar umensim bakhoy haga bam jukut abaneng Kidon shibun teliki heresies lani ki kai baklash panga Trinity. Kadau ka long ba don ki ba shon palat ya ka unity lani ka jing long kawai hadu ba ka ja no ka jing pair hapadeng ki lai ki person. Ki wei pat ki shon palat ya ka jing pair hapadeng ki lai person. Hadu ba kadu no ka unity kadu no kata ka jing long uwei. Ka Bible ka bat ya ka balance lani ka jing biang thau jong ka tarajur hapadeng ke jinglong kawai bat ke jinglong lai kat tulak biang syapang ki heresies lani ke jihi kai bakla mentangin kmi ayu ba ka Bible ka hikai yangi syapang ka Trinity ngin se kren syapang kani ha kani ka tayo ka banwan nganget kani ke jihi kai ka lalong ke jingker khu ya phi ki parabangit baet bat ke jingerap ban so tho ya phi ki parlok baet ublei ukpa ublei ukhon bat ublei mensim bakhoi ton ker khu e phi baro nakabenta ka buram ka jong blai amen